jingtrai torti pat jingtrai thurmur haringkat kajing bomdon kajing etip lem kalong ka e ka ba umla ban pediang pat khamtam e habangi don hakislem trekam ki basakri pat ba namar kapin thang ye ki babon ki mensiam pat kani ka deling ba ka wei ka jingja ka bangi wan ban lum halor ka jingsha pat boarding jong wei hybrid hakadong umwi sop hapo ka snong penom yong mairang kani ka jingja ka de ka belaja ka khandre trik ukala lingkot arjar arpuai pat kani ka jingja uni hybrid ubadon tang san snem kerta uladu no yakakti kaman badru kawai na kitkot met jonga jinglong shenrang tang nakadaw ka jingtri torti kinong tre ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kibla penyang yu transformer klem de pentikna ya ka jingsngan na kabenta kinong song shnong pat khamtam e yaki hybrid pat kikna na ka jingtri thurmor bar torti ka MEECL pat ka jingbum don ni ka mensim ngolem mentaw ni khna ola hab shu im kordet daga ba shushania aki boarding sumar watang ban le chabaru kajing pelong yu shulong mil ukurwo ka atiar panhiar ban le jingo dalaki jongki kmat yaute yu hybrid wada dien chisnem ka deina mar ka jingkwa ban pen i baka e ka baka MECL ka lale hadu kanu ka ta yu nu khna par ka jinge ayu ka ni ka longieng ka yakendo hakani ka jingle chamairang la lap baka MECL hadu menta kampat le jingo ru yaute yu khna ka klem marmot ba ya ka jaka penyang kabakabo yu transformer pathun da kabasa takilentang snap nakidong habai dei pat kani ka benta nilayo bani kran baka kamiu niu khna ka kongbi kurba kablai tho baka jinglut hakaban sumar yu niu khna kala kot adu saulak duna bat kabalatam ya ka bailuksan ka baka MECL ka sieu kata tang arlak tingka phila bani tho ingi alor kani ka jingja ka bete pat khon jo phi snam yu ka ja bat katarek ayu kasni yu bat kumno ko wanja kani ka jingja ka ba langi pe ki jong ki kwan i hadu ka no ka i lo ka sangsot shisha do ka ta ya yu khon jong phi senam bajai kunjonga te arhajar arpuai te tarik pat khan riau tarik Januari kadai singi saja te kamot kumno ka wanja ka ta ka jing bat jong ta ka koran ni ta ka laj yang ni khon jong phi plap ni tho dai tang nakadawa kajan hi kajaka le kai khna te kan jat bol chatu mo don transformer pat hang tu hajan tang nakadaw kan baki le kai chatu ka kum dai ka bol pat chatu ka transformer imot ban le sim ta ka bol kan nama ba u tu transformer kim khang ra ka gen long shua hop kum tu te khna te sok aman ple tang nakadaw kan ule ban sim pat ukum ta jo ya tu pat ba keu shalot u puas ta kadai pun bang nakti te klap that ukum no ba bom yo i he ramong ni manu ba yo i pat yang ni ka jingja pan prakhna hi kili ya thu yan kiwan ya thu ye itu basa marjan hang tu jan yang hibat mi tu jungi wan ya thu ba kalat sakawai ru ngau kumbaka par koran kumtur kala wow ka ut kumtur kata kan selek mare ke mo sera mar mare lek pat i ini siapa ila kertat bek tu madan kan tang dan hira banut ban lek sim ong ya badan koran mo chu kum i kum ta balip kalan ni khon ju phi ka nu snam mi dan ba san snam te menta kum i dan rusnam ha te kum nu ka jing im ga jong i pat hadin ka ni ga jing jan dala dap man sumar e kum nu im mangi ba silang kakti kam don shu long normal shu ra ka i hakawai ka liang ka jing mo jing perkhat ru kala duna sibun te skawai ru bakli ketiru ban kata ban lekai kum prakhna te menang syura jing duna te kala buan apor ba sumar i ka no por e ka bam por i jing sumar ka ba yo ha ka hospital e sita yau ti ICU te la nang to te mare dap isna mang to te la i ba i la kran la yu kan sita yau te am pa nak kran ra shuya mai to ki jing lut jing sep jong phi kum no ko por ba phi sumar e ani jenglot la lot buan tharai tang hang turu la don ba jenglot lak te na marba kitas ke yu la shusai be la jong to mo te menta pat kumno ka jing sumar ka jong i kumno ya ban lot e don kam lai ban lot man lau banai la ni don kam lai ban lai ar sin si banai tang ba ngam la rai ban lai ar sin si mara ma si sen lai prahajar si sen lai prahajar te nga syukar pa nang wana tat sin si banai
te sisin si benar ksam jeng namar bang kom kare kon thai mo ngabal lamar wai te yak prahajar ngomla ahire ban ya don mo te kani ka piap le sin chunai ka di nam ta ka ni asin chunai kadena ka bentai tu jaka balai penche namar bakila syukap ngahaban lek perlus kan man ubanai te nadu tu ka bajak ka bapila yo namar kene ga diga jumpa kla jong ka MCL du kanu ka MCL pa kala ai ka taga jumpa luksan abide ba kun jong pi ka ai ka ta arlak kaya kot nam pak ba ka jumpa ka jong pi em kam daya kot than ra namar ka jing lut ta kala buan ba ka tu ka arlak ru sulang tang ka tu ka bai thia bai dawai do ki bai te hadu mentang itip bakani ga jingja kala palat chisnem atau kadon nempat nak kata kajing kuan kmi nak kaliang ketenat MCL bakan wan page kan wan keli laka jing jong ni kena kalong kumno atau kidon nem bawan nak kaliang MCL ada don juan mi ju don re hakor ba kajai kini kajing jar don re te nak kaliang ke bor sarkar kidon nem kibuan don re kumna ketenat social welfare niki tenat koi kia kidon nem kibuan ya kataru kimpat don re ketenat social welfare ru tang ba nak tenat ka koi kia te kidang dang menen kidang wana pa CDS ne okay to ke bakiwan om kiwan le yu kisuan baju ni thelung timun ong re nem no bang ba syuan yarap lang kum tu kan okay te nak kaliang ke jongpi hakut ko por baja atau ko donem ka FIR ka bapila ujor nomor ba haban yo composition ka haban dan la file FIR file ye hadu minta kamu kani ka kes kala pengkut no ya kata kan ki ang ba si benta te ngin si pengkut te to ka kes ban FR no ya ka ba ka MECL kala aya ka arlak te ka jing shangi ba biet te ngin tip mo ki su ai ka na po thanan te ngakaling ang dai ka ba kumno kan ka kot ki ang ba pinlet FR no ya kan ka arlak ba pila yo la MECL te ngalaya le ban klinik tu ki pulet badan hang tu kun ang kam dai ra am to ka FIR ka ba ang ban sange no ya ka jing jau neng ang mare ka jing jau kunong te ngap pat kot ra te ki pat put kata ki ang nakarang dai betang ka FR ka ba ki ang na ba tang kata ka ba ang kala yo arlak kanya ka MECL ba kila ai bai dawai arlak kota kata okay kamu kan ke jing toket kum ka jing ong di kulit itu makadang beteng karang batang tharai moswin kamu kini ka happy nang na po si ai mairang kay ka ba pi dawa nomor pi ong ba ko pi apur ba pi kren ba ki pulit ki ong ba kani ka FIR ke ba ki pensange namta ka detang namta ba pila yo ya kani ka jingerap na ka MCL kay ka ba pi angnut ba pi ba kum kani ka long bandang beteng kay ka jing angnut ka jong pila da pila ba ni thu ingi habi dei pat persya ya ka MCL manu gi ba dei ban sha penchuta ma tu pi bo ne me kata kum kata ka jing dawa jong pi ya ka jing sha penstam tengam bore tang batang ka wai pan ngakwa ba ken syarap lang tang ka bai ba me ne khlung kan sakawai ru ka bai sumaru ki habdan rekat mo kumi gi baduk ten ai kan nyaw tang kata hi ka bai lot bai sap mat ka bai bam ne khlung kan si jing em ma ba pli hado kan ne te ula do na ka jing long jong uru te nai pan ngan lek tu mo kat kita kilak masyukur patang kata ya kami isi alo kan yarap lang Hakawi kaliang HYC Northwest Khasiels Lingba u General Secretary uba Shembor Langrin kala penram ya ka sorkar jela hakabai dei bat ka jingle silang khamat ya ka jingsiu bai luksan hakabau loong kumno ka sorkar ka siu yo ba arlak tingka katba yo bai layap ka siu pat saulak tingka baru benbo jingkili halor ka jingpelut kesan jong ka tenat MECL ya ka pisa patba Sengoban ai kublai ya ka tenat MCL bakala yo ban yarap arlak tingka na kamta kadi kalong ying ban itay habred henry ka pasno thamula kalong yo bru uba uba light na ka jiyap ki ai arlak tingka yo uba yap saulak ti syanu ka pisa jong ka sarkar megalia ba syanu ka pisa jong ka tenat MCL ka bala lum ya ki bill light na ki ying ki ba per
daki crore bat ki million crore haka chisnam ka jingkali menta kalong shano ja kapisa haba ka bilait kat ka jingkiu dor ka jing he jong ka bilait ka ba jujian na kapor sa kapor te ka jingkali menta kalong ba tang ya ka bay compensation tang ya ka jingarap na kapta ini ikulong ki ay tang arlak hanrei o minister uba pet ya katanat boarding upenlut daki polak upenlut tang ka bay syong airplane ka bay syong jet thma ka bay syong ayu jongki tika ay gane hatu kani kamde ki insult na kamta ki tuki habret hatu kani kamde ki insult ka jing pelut phut ya ka bisa mono ban siu kani ha ban siu mono ki ha ban odor ki ha ban penkiu ya bilai kenang ban yo ban siu ka bay syong plane bay syong jet thma jong kita ki he ki han namar kata nagaliang jong ka HYC kadawa ba kadai ban le ai na kamta kani ka longyin bat ya ka lawe jong itai habret halor ka jingbom kendet ben rio jong ka mi CL halor transformer uba kala penyang nakaliang gawi ka long kemi ka basyong basa apo ketika dong ka kong em kurba kala ong ladau new transformer udang yengsa ketika jaka klempep ka jingma ka dangdon ni kinong song snong Kawai nga karparet baken don ka ang sngaw lam nakabentan ka pansing baken ra no sawai kembali ka daw te ka jengjan ne kuan jangi ba ula do ai yala ka ktimo liang ka jeng mensau ka ne rai langi uat ka no ban yara no kemdon ken kata ka jeng sngaw lam hado ka taw ne usnam ba mentaro kempala balai ai te ngi trang ang nuot no nga ka long kemi mo nga kwa ba kan ek pansing ken ra no sawai ngam kwa ba kan sa hang ne ken te nga karparet ba ngi lai ki ba biet mo ngem kem la mo ban yas ngap lam ngan ong kum no ken PBS song mar khabon ni transformer shua kata ka jingja hadu kat no ta ka jing torti jong kani ka MECL lada phila bani thu na kumno ka wanja ta ka jingja ro ka jing torti ki ne ki nong trai kane ka laj hang ne ki dawan ro kem sim lakhang tala ya kane te kila su tup kila su wa ba yo to khna pade ula ma khna ba start mo upli kai upen mot kom ki jeng le kai ayu to po te ulet rong kan ulet rong hang ta de kila kerto tup ka bathai kane ka laj kumno ki don ba yo i klung te kelas ngau lang an ni lawan don to po te ki sayarap nang ne ki khun jong ni marjan ki sia laj ban siem ban pej yo khna ban kho do tieng hata khapor ta hadian kata ka ipat kan nakaliang ka MECL kale hadian kane ka baki lale bade ki ang to ban saya le kat bala ban yale tang ba menta pat kis ngap ba jar ki klam le kanya kata temen chua kamut kani ka dieng ka don ne am haswa baki la jian me klong ki sale kom ne kamut kani ka men chua ka don bitang kom to ka jarnar kamu kata ka jing wo ka sup li ka por ti jing don jong ni transformer hadu ka nurupat ka namar ba kumbalay keren mene ba ong ba ka don ru kata ka jing snobum singan ga jong pi ki basa marjan ni ga jaka namar jong teng ba khlain ta ka boarding ka bodor ka bawan nang ni hadu kat no e kong ka jeng khlain ka nang boarding ba kala bethai ang blas ngau tieng keng baka supa baik subatai kam to nrai kini marjan ro ki am ong baka am kata ka am batai si am batai kata kalat tangarong ong ton yelek kran lang yelek ong lang mo kerpat ik sordar bak sekretari kenya rablam keng baken rano sendan ya kane laju ut ya kata la ut keng la lej ong keng house secretary barem la ne batmai ro la ya ong ya kata tang ba kemle te lawan kat ki ba he bala lej kadau kum tai ro kem trai kam te ngi sele su kum nama
Sisnem kalaya kata khandetrik ujembang jong snem arjar puai. Mentang adon hang ni wisop hapo kabahap hapo kasnong penomyong bat ka badon hapo ka Eastern West Khasiels district. Bat kani ka jaka ka di ta ka jaka ka bang idon yang hajan jong di transformer. Pula jan sim ya ka we ka jikim ka jong we hybrid enre mentau ni hybrid umdan na ka met ka koi ka bakia. Namar ka jingdu no ila ka jong ka kti bat kumjuru ya ka bakala don ka jingdu ko hapo ka met ka jong u. Ya ka bangi ladap ban yo ya kren ya kmi ka jong u dang hakini kindiat porhi haswa bangin wan sakini ka jaka. Ka sosi ka long ba ka e ka bawanjai ka ta ka jingja ka de na ka daw jong ka jingtrei torti jong katanat MCL ki brio ki badon hapo jong ka ki bomshim lakhang ya kini ka jaka la ni ban pinbit pin bhai kini ka jaka ndrei da ka jingtrei torti ka jong ki ka basapelong itu hybrid bu unrung syekte ka jaka ban li tam ya ka bol kat baki dangile ka ya kini ka jaka haringkat baki perlok jong u ndai hadu sosi ka belong hadu menta katanat MCL hi kamsim la khmi pat yau ni ukna ulong kumno im kumno man kumno Henry ka kemen tang da ka bakal pendap ya ka rukom jongka ban ya ka compensation ka balong tang arlak tingka ka baduna sibun na ka ka bakal ni ka longyeng klalut ha ka bede ban sumar ni khna nganget baling ba ka ni ka kubor kan pen kendet ban riyo ya ka MCL bai ka sarkar jalaru bakam desho ya ka ban aimon lani ailat ya ka tanat MCL bakan tre torti hedukan ni kan ni bangi tep ba omde ta kan ni ka dong de ki bon ki jingja ki baja kum ni ya ki hep ki beret ki jongi ya ka ba ki ba bon ki lamat ya ki jingmen saw ba ki dondu hakipor ki men cha ki bla du no ya la ki jong ki ba e ki ba thon ba ka dondu ka jingkerpan na ka liang jong ki nong snong ni ka snong ba la long ga bala ban pen ken ria yu transformer sekwe pat ka jaka khnang ba ki hep ki beret ki bele ka ni ka jaka kin yo ya ka jing singan patru ban laj na kanu no ka jing men saw ba ka sosi ru kalong tang ka tanat MCL hende la yo jing tep ru ba shim la don na ka liang bor sarkar ban wan kmi yu ni khna adu menta hende ka don tang ka tat ka khoi kya ka ba siwan ban review hende klem kanu ka jing no jing yarap pan tengenge baling ba ka ni ka khubor kan kersiu thia ya kenat MCL ba kamde ban shim sting bat kade ban dak mi binya aswa bakan le ya kanu no kam knang ban laj na no ka jing men saw idon hang ni hapo ka jaka bat ngin nang budien ya kani ka khubor ka bangila wan ban lum men ta kasngi ta dado ya ka ba kani ka long yeng kan yo ru ya ka ta ka jing tengen no men siang me jong ka namar ba hadu men ta ka don ka e jahar hendrei shimpat lapen sitom ya kini ki brio ki badan hapo ka MCL hendrei ki dang yo pat ya kata ka jing ya lan ka jongki ka bantre torti shani shatai de klem da pen sitom ngitep ki weru kin chasim sting lang tenget baling ba kini kubor katnat MCL kan budien haringkat ru katnat na ka police department